Ka seng Hynñiewtrep National Youth Front, Pynursla, mynhynnin ka miet kumba 11 shiteng eiei ka la ïoh bat ïa ki san ngut ki briew, ar ngut ki shynrang bad ar ngut ki kynthei. Bad hadien ka jingtohkit la lap ba ki dei ki briew na poh Assam. Bad ki la wan sha katei ka thaiñ na ka bynta ban tam ïa ki mar plastik kum ki bilor bad kiwei de ki mar, bad ki la wan ruh da ka kali na ka bynta ban pynkit ïa kine ki mar. Na ka liang jong ka seng ka la pynpaw ba kam sngew ïahap satia ba ki briew naduh Assam ki wan rung sha ki shnong ki thaw jong ki khamtam eh ha ka por mynmiet. Ba kane ka la pynsuba ïa ki bad kumta ki la bat noh ïa ki ba kim shym la shah shuh ïa ki ba kin ïaid shuh shuh sha ki bad ki bynta jong ka shnong. Haba la talasi na ki kali la lap shisha ïa ki mar plastik kum ki bilor bad kiwei de ba kaba kine ki briew ki la tam lyngba ki shnong ki thaw ka jong ki. Kane ka jingleit bat jong ka seng ka long hadien ba ki la ïoh ka jingujor na ki paidbah nongshong shnong jong katei ka thaiñ. Na ka liang jong ka seng ka la ai ruh ka jingmaham ïa kiba kum kine ki briew ba kim dei satia ba kin wan rung sha ki shnong ki thaw bad ka kyntu ruh ïa ki bor jong ka aiñ khamtam ki bor pulit ba kin peit bha ba kine ki briew kim dei ban wan rung sha ki shnong ki thaw ki jong ki, kaba lah ban buh ka jingma bad kumjuh ruh ka long ka jingsyier ïa ki shnong ki thaw. Namar ym tip kine ki briew ki wan shisha ban tam plastik ne ki don kiwei pat ki jingmut haba ki rung sha ki shnong ki thaw jong ki. Mynhynnin ka miet na ka liang jong ngi ka seng Hynñiewtrep National Youth Front, ngi la ïoh jingtip, la lyngba ka jingtip jong ki paidbah nongshong shnong jong ki thaiñ Kamshrum, thaiñ Pongtung, ba ki don ki dkhar kiba i suba sniew ba kiew sha ki thaiñ Pynursla shaneng. Te kumta na ka liang jong ngi ka seng, ran ran ngi la ïa, ngi la pynap shrip Pynursla. Te hadien nangta ngi la ïohi ïa ka kali kaba ka wan, ngi la bat, ngi la bat ka miang pat de. Ka miang pat de ngi na liang ka seng ngi la ïa beh ngi thong. Ynda la poi hangne haneng wah shnong, hangne shnong shnong wah Langkhat, ngi la ïoh ban bat ka kali. Bat ynda ngi la bat, ngi la talasi, ngi la peit ïa ka kali jong ki, ngi shym lap ei ei. Ngi lap tang ki bilor plastik. Te kaba pynlyngngoh ïa ngi ka seng Assam, kum ka jingïathuh ka jong ki ba ki ong ki sah hapoh Barkaw Assam. Te kumno ki wan tam ki bilor plastik haduh kane ka thaiñ border jong ngi. Kumba ngi tip mynta ngi ju ïohsngew ba ka jingjlei ne drok ha ki shnong Khasi jong ngi, wat sha ki thaiñ nongkyndong. Te lehse kine ki briew ki leh man leh kiba tam bilor plastik. Hynrei ki dei pynban kita ki nongpynjot, ki nongpynpoi ïa une u drok ha ki thaiñ jong ngi. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la bat, la check ki kot ki sla ruh kim biang, ngi pyni tang kita ki Aadhaar card. Te ngim shaniah ïa ki, bad nangta bad ngi la peit, ngi la bishar bha, ngi lap tang kita ki bilor plastik. Kumta ngi la maham ïa ki ba nangne shakhmat da ki ïai wan. Kumjuh ruh ngi na liang jong ngi ka seng ngi kyntu ïa ki bor jong ka aiñ, khamtam eh ki bor pulit jong ka police station Pynursla, ba ki peit ngor lem ïa kine ki jingrung jingmih jong ki briew kiba nabar, namar ka buh ka jingma ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Bangkai ïa ki, ngin ym ailad ïa ki, ngin leh ïa ki diengdung synñiang ba kam da eh. Kumta hadien nangta pat la pyllait ïa ki, ïa ki dkhar.